Shubor nakaslem jong udongsan hima. Kumshi benta ban kentiwe ki samla ha kajinge le kai sport support ka constituency kamau kerwat youth development association henne ka singi ka khatnyo tarik unai lur kelayo ban play perdaya ka lempong ye le kai ka bala tip kum ka first MLA kam arhajar arpuar ya ka bala penlong ha po madan lat kintot maurang lang ya kani ka lempong ka pasdang henne ka singi badyo ban penkot hau benai risau arhajar arpuar lawan ban play perdada uba renik ton lingdo tongkhar MLA ka than ha ka jo ka por ubadeu menteri ka tenat PHE ka sarkar jilla haringkat ka jingdan lang uba YG lingdo working president MDSA ba 11 san wanyang president MDYA kinongket kam ka MDYA menteri snong maurang lang latkenton kisamla kihap kibaren kikmi kikpa bat kiwe ha kani ka lempong ki don lai jat ki jingele kai kiba kantop ya ka football volleyball bat basketball ha ka football ki don hadu lai pu artli ki kenhuan jong ki sports club baper pelawan bani sim benta ha ka volleyball ki don khan ritli bat ha ka basketball ki don pratli Tiro bagan ka tournament ya kabang nakalian ka jong iyo kan penlong hagan ka snong barakan ka madan ikirman scam bagan long ka program ka bajak nam ta jong i kum kisamla kande kalong sibenta kum kawai na kirensan ya kabang iyo ban ai ya ka platform nam ta jong pi kum ki kon samla jong kan ka dong ka than ka jong i hamtam ya ki samla jong ka mau constituency bapinyo ban sibenta ban pen i lagi jong ki sap ki pong ki jong pi ha kini ki jingile kai ki baper ki balong ki lai tali ki benta kata ka football ka volleyball bat ka basketball i sokuban sibun baha kejo ko por kum ka asen pi lala ya ka ban kondok hadu lai tali ki disiplin kani kamde ke kam ko besok nomor kumbangi ngi sutho ya lagi ha ka bangi bat ya ka kum working president ko mo ko sport asen i sutho ba kalong ka ba ini ya kebangin pentulun ya ki program ya kebangin la pan pendam kumbakala jiaru ha kepala ya tengku panagaliang jong gamokrat youth development ASEAN apan cakar hangte ya artificial top jong gamokrat bisik sport ASEAN background dan reilang ba ki jinga tengku ha ki program am semala panai batba kini ke game kini ke jingile kai kala puino hangi apo kamadan jong ka marang sports club, orang lagi toy sports club, hangni apa ungkop. Kalau kasihan ke beningkong, na kebentak ki babuan ki tim, na kebentak ki babuan ki player, ba video ban wan yu kejat, na kebentak ban yelek kai, hapo jong ka neka madan, kabadai jong ka sport club, napo jong ka neka snong ka jongi, ka morang lang like toy sport club. Ngakarpat na kabenta jong pi boro lai tuli kitiem ba pinsim ya kadeka benta na kabenta ban yo ban yele kai ha kadeka jaka wala dang hidang UI ba kidang don sibun ki jingduna ha kabede bat ka jinglong jong kadeka madan kam tam ha kabede bat ka jile kai volleyball ngila ong ba lesi kan sitom khendiat na kabenta jong pi namar ka jingret jong ka jaka rei ngakarmen ba leng ba ka sap ba ka phong ka jong ki kan penlong ya ka jing itenat na ka benta jong ki pat ba ki ban sa wan ban sa ki na ka benta kane ka turnamen ti oi ki so tho habadon ki oi pat ki jing era kai ki babon ki players ki wan na ki oi ki gishnong
ki player ke babet ki wan ke ku snong wan pendidikan namar kata langi ong bangi kwa ban promote ya sport ha ka dong ka than jongi hendre ha ba wan ki wei player na shabar ki khna jongi kim da yo shu kalat bandidikan ka jing sedang ye kaneka kop 2022 ka jing mut ka ba ka jing mut ka ba kongsan ayo ka kalau mat pendidikan ba ki khna jongi na kaneka constituency kin yo bandidikan bat bangin ra ban penkeu ka sport ha ki khna jongi bat kum ko wei na ki condition ha ka jing ya discuss ka jing ya tho yo ki samla hanga ka lomba on nom sha ya ki wei pat ki khna ki samla na ki wei ki konstitusi banwan ya kai khnang man pendidikan ba kata ka jing start on yo ilot ha ki samla jong ka ne ka dong ka than jongi jong ka ne ka constituency jongi mar kata ka lom ru ko wei da kilak ban plilat plinti ka jing ya kendo ya ka jing ya itho e thau ba khambha ha ka ba phi paralo ki parasnong parathau jong ka ne ka constituency pinyo ka lat pinyo ka kabu ban ya itho I wei ye pa ma phi ki samla ki ba damsa ha ka volleyball ma phi ki samla ki ba damsa ha ka basketball ma phi ki samla ki ba damsa ka football pinyo ban ya itho I wei ye pa ha ka ba pinyo ban kendo ha ki madan ka ba pinyo ban la kai kane ka spirit jong ka ne ka kop hakabala yo priere ngakam ta ki samla jo kane ka dong ka than bargang is kham bakar long ka jing mantoi ya phi ki khon samla compare ladon mano ki ba criticize kane ka banta ha ka jing mju ki bro bandan bet ki criticism ha ka ban criticize ki dan bet ki critic ki ban object kane bare ka tai hendre ka jing thmo ba jong kane ka association ka long ban promote ka sport ban penkeu ka sport hakane ka dong ka than jongi bat ngai kublei ya phi ki sport club ki bare ya kene ban yo ban ya rung ban ya penrung kerteng hakane ka jingela kai Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.